Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhun jong kisamla shenrang ki bala ka ador khmat ki bala ya lenti hamot pran mentang janmit ha kapor henry baji AA kila perta penrami ki pulet bat phak khangi ki dukan ki bamde khasi ter shagari khana hadu lumding diri police station ha kapor baki ya lenti artat panet phai shaying kini ki samla shenrang ki la bande ki bala wan shem benta ha ka jinga kendu lang ki seng balang ha umat kyang nang ba badan khmat civil hospital Shillong bantang mombeti ban sngolem ya ka jing sha siat ki khasi hamukro perkara ini